So chen pangai kublai nam ta jong pi balok ke man para be jonga ko ji so tana pe ni channel ga jingi len tip nang way to heaven blai jing su ne un ku ku do e ga jim ga jong pi blai nang yo ken man ku e ga jim ga jong pi man slack e ji u ji man pan kam ga jim ga jong pi nang ai bo nang pasai bo ga jim ga jong pi nang klan chu nang ham chu jim ga jong pi ba nang ye ki nang ye san ha ga jing em ga jong pi ji de ju pi ba do blai ba nang ye san nang ye kiu ha ga jing ko bakin jaman sim e ha ga ni ga singam ta ada nang kalam ngai ka tin ke jong play ka bang ka man sam na preng jong pi bang yo ba ngi yo thu ke ai ka ba tin jong play ka dan man kran ya ka chim ko jungi ling ba jong ni ka por na man ko ki pra bi cha bun sin ha ka jim ko jungi ka ba ngi ya ngi trai ngi ta ni bun kam chani sitai ngi le chani sitai ten rai ni dan kam ya ka tin ke jong play na ma fitin nam tang ka tin ke jong play ka ba long ka sharak e ka jim ko ji ka ba ya thu e ngi kin và cũng nơi bagi dan kaban ya cũng nơi bagi dan kaban em cũng nơi bagi dan kaban ngile ke ka ba ni dan kam bagi em ha kan ke em ka ba man ka si bat ka ba man ka por ha ka ji em ko ting ka ji de ji bat ulai kum ta ko ki problem ya ka tin ke jong le ni dan kam bor bagi yai pule bagi yai yo skoi ke ji kai ke jong le ba khnang ba ji em ka ja pi ka long ka ba khlan bat ka long ba ham te ha kan ga por ga ta ngadun ka kren job le kum ka chingkli nam ta jonga jong pi hato pi ji pur khan em yala de ba kai kan ja lada umul sim jong trai umul sim ba khoi ukun ria no na pi ju kli na em yala de ba kai kan ja lada umul sim jong trai ukun ria no na pi kabut lada umul sim jong blai ukun ria no na pi kai kan ja ya ka chi em ka jong pi Pitit nam ngan ong ipi ko kipra bisa pitan kam ban keli la di pitan kam ban tip ru e kani balada omen sim jong trai kun ria na ka chim bu jong pi ke e ka baca nama ngan ong ipi omen sim jong blai ai usik kan ria nama balai pitin nam nama teng la ka chim ku ha ka chim ku jing la ni le e ka ba mi dei wat ka mon jom ni la ni se la e ka mon jom ni le pop ko kipra jong omen sim jong blai la man shong ha po jong a jong pi ngina phai na ka tin ke jong blai ai ya ka bala thot na ka baning kong somwel na ka nang ba khan re na ka ba khat saw ka ni ga de ke ji thu khna shipang usim sol men ba usim sol ula le pusya yo ble kum ula se la ya ka tin ke jong ble u khlem la ko khlem ko ngo ya ka hukum ke jong ble ula le pusya but kum ta ka bible ka ong no men sem jong tra la kan ya na ma ba ble la kan tai ya usim sol na ka jing usim ke jong pe ya kan khat ka ba khat sa la ong kun ne han rai sim utra ula kan ya no na usol but sim baman na utrai ula pen shifting pi sim utrai la kan ya no na usol but sim baman uwan but shifting ya usol tinggal aku nang hak ni kapol minta ko kipara bija pitan ni dan kam bangin sutu ila de yo le se naga jim ke jangi lu ni sim jong trai ukun ria ana sim ko ukun ria ana naga jim ko di pitip ne mon ai fiko kipara bija obreu obala kan ria ana obreu ya ba sim ko la kan ria ana ko jong pitip ke jim jong kalang kum na nganya thui fiko kipara bija ba jim jong kalang kum na naga sithi ke ba ar ko jong pol na shaki sha timothy naga balai ter na ka khot ke bani kom ter pe ka tin jom le ka ong kum no ngan pule na ka khot ke ba ar te ka ong ne namal ki breu ki long ki ba e tang la de ki ba e sbai ki ba kan sarong ki ba le khrao ki ba kan sneo ki ba ko ngo la ki me ki pam ki ba songo ki ba khut ki ba khlam e la ka kenja ki ba khlam ma ki ba kran sir ki ba sitnyo kiba runal kibam e je ka ba bha ki nong di lok kibam hangame kiba le meng kiba e je ka jing so ba kham tam ban ye ka ba ki e ya ublai kiba don ka dur ka jing ru ublai han rai kiba lalen ya ka pe ka tin job le ka am no kini ki de ki bre kibam don chu ya umun sim ba khoi ke umun sim bule ukun ria anak naki ki bre ki long na ka jinglon chu ki ka kalang no fide kalang ba ki bre ki tang ela dia ki bre ki ela di o ki sebai o ki hangame o ki kran sarong o ki hangame
kiba ko ngu ila ki pa ki set la ki pa kibam khu kibam ngongu bat kibam ila ka ja kenja kibam ya map bat kumta ter kita ki jinglong je ki breu kiba ronar o kinong deadlock o kinong kiba hangame kiba ya ka jing soba banyak bagi ya ble kiba lenno ya ka dur jong jing ru ble pi kita ki jinglong ko fitu lada umen sim tu try ukun ria no naga gm ke jong pingan ongi piko ki para ita kan tang ka jing syun tang ka jing le tang ka jing pihun tang ka jing bisni tang ka jing khuslai tang ka jing somsi kumta ter tang ka jing jakhalya sudah kandan nama bole fitu nama umen sim jong try ukun ria no haba uwan umen sim baman udan umen sim baman haba jong pi pin kwa tang kita ki jing kwa prai jo ka do ka jing jakhalya ka jing ke jong pi denak da ko ki para bi jangan ang pi balai be ki kim la ban kaman balai ba kibre kim dan ni jing sung balai ba kibre kim la ban le bhai na balai ba kibre kim la ban it namar ba umun sem jong try kon ria na ko jong ki ane umun sem jong try dan hapo jong ki pengen ang pi ko ki para bi jam kibre ha kan ka pertai ki don ka spa ka po o ki don ki tibet ki biang na do shadong handai ka jing suk kim dan pe ka jing suk ka jing kim dan balai pitip nam namar umun sem don sim jong play don ki dan ka spa ka po ki long ki ba eat sbai ka tin jom ko ki ba eat tang la de ki ba eat sbai ki ba kan sarang ki ba hangame ki ba set la ki ba ko ngo ki pa kum ta tat kita ki jing long namar boleh ba sim jong try don nak ta ta ko ki pra bisa kalong ka ba ya ki bri ki ba dan ya ka spa ka po ki ba bit ba biang makana ru hendai pat kim dan ya ka jing suk ka jing kiman namar boleh kim dan ya sim jong play nama sim jong play sim bakhoi la tha ubre ubadan sim bakhoi pide udan ya ka jing it naga sithi ke jong post ki galat na lang san ka dapat ka ba arfar ka ongna uswa jong sim ulong oi hendai uswa jong sim ulong ka jing it ulong ka jing kiman ulong ka jing suk ulong ka jing sha slam ulong ka jing subun ulong ka jing phao ulong ka jing yene ulong ka jing jom not bat ulang ka bor halo na de pe usok jong sim ulang ka jing it pat kum ta pe usok jong baman ru ulang yu nikong ai ka jing it handrai hang ni ka ton ka jing pel usok jong sim ku ulang ka jing it ya baro kabut u it ya baro ande usok jong sim baman bor it tang ya la de ka ba gong ki tang ya la de bat nang tang pat kimi ka jing it sebai pe ka jing it sebai ne usok jong sim ulang ka jing it bat ka jing kiman ba ka jing suk ande usok jong baman ulang yu ulang ka jing it ya la tang ya la de ka jing it sebai ba ka jing kan sam pe ko ki pra apo jong ubreu bam dan yo sim jong ubreu apo jong dan ta ka jing shun ta ka jing pihun ta ka jing kwa brai ta ka jing lalat tang ku ta ki tang ki jing jak khya sudah dan ki jing sni sudah nama boleh labar ki breu kan ki bam dan yo sim bu jong ubreu sim ubreu ublak kan rian apo jong ki kim la ban ya no ru what ki tang le ki yala di fitir pun nak fitir kim yala di ru de fitir ki tang ban yo jing khan jing man toy ki tang ban yo jing khan jing man toy o teng ki shakri yo ble tang ban yo ka jing man toy ki shakri yo ble tang ban yo ka jing kun khu ki shakri yo ble o tang ban yo ki perkhat tang ban yo long jing tap kum ta ki perkhat tang ban yo ka jing man toy ha ka do ka jong ki nam ki tang yala de ki tang yala de ko bo dio amde baki ambaki yala de em kim yala de and ki tang makin yo shala de ka jing man toy kam de baki a jing man toy ki kam de baki kwa ban yarap lang ki wen ka jing spy kita ka spy ka de ka spa ka de ka kanrat ka nong shun ba namar ka bible ka amlo ji song phim la ban ya la ka spa ban yo blay ka ki blay ki ba ya ka spa ki ba shakri ka spa ki mla dal ba kin shakri ya blay ki mla ban ya blay ki mla ban nge ya blay ki mla ban shan ya blay ki mla ban pha shi ba namar blay ka kanrat jong ki de ka spa ternyata aku kipulapnya kibun bagi beli kibadan ya kespa sibun kibar ruspa ngambai nyanoi no dengan orang ipi dengan kimla ban syakri ya udah nama boleh ila syakri ya kespa nama kespa kan dia kenrat uji sula ong pa baka spa ketika kenrat lalu syakri ya kaspa kimla ba syakri ya oble nama kaspa nopi kaspa kamla na jing suk ipi kaspa kamla na jing keman ipi kaspa kamla na jing tengan ipi kaspa kamla na jing im ipi nama boleh kaspa kadai ke bekenja do dibeli ke badannya kaspa kidan makna shibun kaspa makna hendak kimdan ke jing suk o kimdan ya ka jing keman o kimdan ya ka jing tengan khantam kimdan ya ka jing im pap jukut
nama boleh kaspa kam nak ban ai kita ni kaspa hoi kila ban yo sibun ni kaspa tu kau ra yo kaspa kau ra ke jing shun kaspa kau ra ke jing ting kaspa kau ra yo ya ka jing kulmar kaspa kau ra ke ya ka jing atatin ya ka jing pihun ya ka jing bisni kum ta ter kaspa kau ra tenang ta ku ki parab jam ka bible ka itu ini ku ki parab jam pi what can show ya kata kaspa ka bahasa jot what can show ya kata kaspa ka bahasa jot ndai ngana pi lata phim do ni muslim jong blai phim la ba phim la ba shakri blai nama beliau pi jong blai gon phim do ni so jong muslim umut ko ki parab jam phim la ba shakri nama beliau klam muslim jong blai phim la ba shakri blai te fidan kam ban shakri lada ka jim ke jong pi lada phim dan ke jing suk ha jing ke choi pidap ka jing slai pidap ka jing pihun pidap ka jing snowsi ha jing ke jong pi pidap ka jing kodo fi ha jing to fi pidap ka jing pang jing sitam ke bot to tip ko ki pala banya ba omen sem jong utrai ko la kan riat na po jong pi omen sem jong tau la kan riat na po jong pi la phim la ban e ki breu la phim la ban le sebun ni ki breu la phim la le bhai ke la phim la ban ma ya no ke bot ko ki pala banya to tip ba omen sem jong utrai la kan riat na po jong pi tekani ke maha nam ta kaci em ko jang chopi bai u sim sol kaji em ko recorded kala long ye u wa men ba ula wa sim jong tra la kan rian na po ula lungber ula jimut khat kam ya shu nama boleh ba u duai shu ublai jawab shu ling ba ki fox ne ublai kran shu ling ba ki nang chu pa ublai kran shu u sol ula so recorded la so kuslai e wat hadu ko ba ulet shikin nong le bertong oleh segi nong lek bertang banwa je kalat ke lenti ba kumno ba unyo kan ya ka jawab ka jong uplai iku ki para bica pet teng tengan oi pi ha ka jim jong jong pi la da mun sim jong to kon rian na po ka jim ka jong pi ni dap tang na ka jing ele na ma bli mun sim jong pi long ka jing e ane la da ngim ka jong sim jong ble mun ngi da tang ka jing ele tang ka jing pi hun tang ka jing snio tang ka jing mishni kum ta ter iku ki para bica ngkap na fidan ka ban yet ela di chat ela di yo le se mun sim jong trai la kan ria na po chong pi kwa e ka jing suk ne phim yo ka jing suk pi kwa ban keman ne phim la ban keman wadang batang ba phila rakhi ka dur ka jing phu som rakhi ka chpi ka jing rakhi ka chpi ha ka shin tur ka chpi ka dur khmat ka chpi ka to kam dei ka jing keman ka to le se ka dei tang ka e ka phi bu ure ka ba shapo ba yo ki bre ki te pi i ya kata ka jing pei ki chpi ka ta jing long ka ba corded ki chpi jing chin cha chpi na ta phi chu darab na jong tang ba chupin i ba phi keman andai ko ki tang ka jing phu som rakhi kam dei ki jing ka jing man ka dei na ka don ka jong apa jong pi ka dei ban long enak ta ko ki pala bja ngan ong phi ko ki pala bja la da phi so thu ba hab na po jo phi umun sim jong ta la kam ria no kum no bat phin le la lo mun sim jong ble kum ria na po jo phi kum no phin le ko ki pala bja kum no phin yo biang so sti yo mun sim ko kum no mun sim ko un wan ban shong biang po jo phi namar bale namar phi long ka temple ko jong mun sim jong ble ong ka tin jong ble na ka city baning kong jong pol shaki baning kong korin na ka nong palai ko bakhan de khanya la ka ring na ba phi long ka temple ko jong ble ka temple jong mun sim jong ble shong po jong phi na mun sim jong ble kon riang na po jong phi ko bon hang tu don ha ka temple ko jong phi don mun sim baman nama bli mun sim baman do ude kunran kwa ban rung po jong phi bat la da mun sim ko udan mun sim baman de na ra mi ke jing khaja hayeng sim de na mi ke jing kluma de na ra ubre ubu ai ubre u tim sang ubre ya sho ya dat ya tu ya klem ya la kum ta ta ke jing chak ya balai nama bli mun sim ko kun riana sim ko la ban shong ha ka ka tengit sim ko la ban shong ha ka bam khoi nama ude uba khoi te ko ki para bi jangan angi phi la da hapo ha ka ji em jong phi la phi so ba ka ji em jong phi ka dang long kum ta ba ka dang dan ke jing yale pidang dan hap nang ke jing slai pidang dan hap nang ke jing pang jing sitam pidan hap nang ke jing bam suk ha ka ying ka sam phim la ban ye e phim la ban ya ma pidan ha kano ka jing te jing khum ke jing mlen ki bas neu pila dei pidai mak nang ki kristan de pilang ngop yang kita ki jing mlen ki bas neu pilang yai di pilang yai bam pilang yai kran pilang yai tok pilang yai syukur to tip ko ki para ba omen sem ba khoi dan ha po jong pi ba muslim ko la ban shong ha po jong pi han ha po jong pi don muslim ba man nama balik te kani ka met ke jingi kalong kum ka kali
kum kekali but sim udah unong ya kan kekali lade sim bakoi unya lade sim bamot unya ni long tang kekali kabadon kini na paling ki al iwe ban control ya kan ni kamat ke jangan japi uban jalam lade uban lada uyalam sim bakoi sim bakoi unyalam pi haga jing it haga jing kemen haga jing sup unyalam pi haga jing pha kini ki khandai tli ki so jo sim go unyalam pi haga jing it haga jing kemen haga jing sup haga jing sya islam haga jing subun haga jing pha jing ne ka jing jamnut bat ka bol halal de kum sim ba khoi onya lam pi la pi duk la pi kurdu la pi don makna ro handai ka jing suk ba ka jing man kan dan ha po chang pi nama boleh kan ni ga de usok jong sim ba khoi handai la da sim ba ma o ya lam pi la pi po ho ma kana phim da jik suk phim da jik men phim la ban ya na pi bishni pi pu hoin pi long khap nap o pi long ki ba kiba keren siar kemudian kiba keren sop syadien kiba arsap kekrin jom lagi kau dah kiba tang lagi kiba kwan jimen toy mat kum ta ter mat kiba ya ke jing somba bani ko pi ya boleh teng pi lade ko balai syaka jing syakri andai pi kam jet balai syaka jing somba kum ki kam khawai ki kam le kai kam le piknik kum ta ter pi ko balai ya kita andai syaka yeng ke jom boleh pi jul pi ong an san le pat pi bu teng pila ban pep ya yeng ke jong ble ban ka ba pi pep sek te jing so ha ko ki pala wi changa kani ga de ke ba ka jing sneo ka jing song si ba mun sem ba ko dan mun sem ba man sin sha pi de ke pat ka ba pin le ba pin yo mun sem ko ka ba ga gong ka la ka ba man la ra pi pat ku dang ye uji subus ku dang no ye uji la ra pi bala ku dang ye uji subus na ka ba ka la ka ba mot bat pen dam le de dam duai pan bor na ble pan gabor na ulai pan map na ulai ben try map inga ngalale pop map inga ngalapen sosi ya mun sim jome map inga pai na ulai plan lagi pop ke jom pi kelak mod syakri no ya ulai yai ni ak jing tuai ak jing syara jom pi ak jing puli ka tin jom pi yai ni ak try le ki kam ki jom pi ke bai de ka tin ka mon ki jom te hang ta ke ngang pi ulai kloi ban khmi len det ye jing mam hok jom pi bor ulai ban map pi namar ulai ujongi ulong ba map e uji su uwan chakani ka persai ru ban map ye ki pop ke jom pi sim lawan ban penram yang ai pi uwan ban map yang ai pi te ko ki para bi jang ka nang hakani ka pon ta kumno kan ke ke ban jai bi kumno kan long pi kumno pi so la da mun sim jom kon ria no na po jom pi ko ki para ba kum ka don ke jing corded ka don ke jing ka don ke jing yale ak jim ke jom pi nak ta da ko ki para ba jang nang pi la da pi so tu ba phim da ke jing su pi so tu ba phim da ke jing men pi so tu ba phim la ban ya na pi so tu ba phim la ban map ya na do tip ko ki para ba mun sim ba ko ulak kan ria na po jom pi wala da pi dei makna ki kristan makanaru wala village seng borobor makanaru yo seng ilong kumtu uding yap yang ngang escape laji uding yap yang wa laji osno shpang uding yap yang uding ubadan haka khndo ubayeng haka khndo uyeng haka khndo ne kisla ju u kila yap and they umla ban seso uyeng haka khndo balai pituna namaki thet ki ju u kila yap kithet ki jong ki layap na ka jing dei bat ka khndo kimla chaban ki jing bam kimla chaban pen em yo tu uding te kum tangan ong phi ko ki para bja le singi dan ha ka balang ni dan ha ka non ka kun hun ki ni le jing sang ni shakri oblai ni dwai ni ble hande ka jing dei ki ka jong bat oblai ka yap no ni la gum tu ding yap yang le se ka jing dei ki bat oblai ka yap no nama boleh ma umun sem ba ko la kan rian na ko jing ni pule nim so tu ka ten oblai o ni shakri nim so nim da jing klang ilang komju teng an ong pi ko ki prabnya pi julong em ha ka jim jo pi haba pi wan gsn pi osno ka jing la pi osno ka jing kran hato kadan em ka jing pen kendu ye pi kadan em ka jing pen kelai pi ne pi lang komju kemajulang borobor si pos nem hadien ru pi long kum ba pi long ningkom hadien pi long kum tu hina lada pi long kum ta ko ki prabnya pi long tau ding yap yang bam dan ke jing dei go mun sim ko la kan ria na bo chang pi te de nak ta phim la ban san phim la ba skong tu phim la ba phim kieu ha ka jing long ga ba kan jam se pi ai sa kum ju pi ai hiari ban nak ta ko ki prab ja ni dan kam bugin skong tu el de yo la se mun sim jong trai kon ria na bo chang ni dan ha pleng
gajing ma ka ba social kai ira pring gajing ma ka ba shir kai ko ki pala bija la muslim jo trai kun la muslim jo trai kun de na pitin ke gajing ma muslim ba man wan ba penting ya ka ji umju jong ada muslim ba man wan ban hikai bakla ban nyalang bakla ban penjat ya ka ji jong ada nak ta da ko ki pala bija kan ma ko ni ko ngan pi dan kam ban im gajing im ko ba khoi pi dan kam ban im gajing im ban le kat kun ko mon ke jong le wat la pi de ki kristan makna pet phai de chek phai de ko ki pala bija la phim dan ni ki khandai tri ki so ha ga ji im ko jong pi ha ga ji an ti ki pi la pi so ba kim dan ki khandai tri ki so ko ki pala bija pi dan kam ba pi dan kam ban chek beng la di so sien pan ba khnang ba pin la ba pin yo dang yo muslim ko ju nama kini ki khandai tri ki so jong muslim jong uple la phim dan pi dan ya kini ki so jong muslim ba man ke ha kini ki jing i tang yel de ki jing i sbai ki jing sarong ki jing kran meng ki jing hangamai ki jing ba miama ki jing kran sel ki jing set la ki ki pam ki jing bam ko ki jing le nuti kum ta la filang don gini ko ki pra e ja ngan ong pi dan ya kita ki so jong muslim ba man muslim ko dan hapo jong pi muslim ko dan hapo jong pi la ta pi le kat na lu dengan ong pi ko ki pra pi ja dan kaman check ila de pe yo muslim ba ko kon ria na hapo jong pi yo muslim ba man unwan ban shong sa hapo ka jong pi pe naka gospel jong Matthias naka gospel Matthias naka nang ba khadan naka khot ka ba south light ta ke e ba ong ne ong te haba muslim bang khoj ulami no na ubre ulaya ha ki jaka ringkyang udawa ya ga jaka shong thai te shem anda ta lo ong ngan le phai pat shalayeng naka ba ngalami te haba ulawan pat ulashem ba la suda la san ba la bu be ya ki jingpu anda kumta la leit no ula shimlam bat u nyom ki mensim ki we pat ki ba khamsniu ya u hi te ula leit hapo bat ula shongsa hangta ka ba khadu te yau ta ubriu kan long khamsniu ya ka ban ningkong kumta kan long ru ya kan ika pateng bendre baman pe ko ki pala baja la muslim bakhoi ukon biara na po jong pi ko ki pala baja ana muslim baman wan ha po jong pi bot on pun sneer pi on pun jot ipi nama muslim baman do wa ya ka jaka shong thai ka balong ka mat ke jong pi uka ban brung ha po jong pi uka ban sinchar hakane haka jimu phau ka ban shaki khmat hakwa ban shaki ki skol ka ban sinchar phule uka ban sinchar kadonut wa ya ka jaka shong thai ka umun nama bole muslim ba udah muslim urung kwa ya mat ba shong thai ba nya ban trai ya ba ya ban trai ling ba jangan ka mat ke jangan jepi ma nya ban pendap ya kita kijing kwa bai ki nya ban pendap kan ya kita kijing ki kam sne ni ya kijing thumo ki bas ne ni te ko ki pala ba nganong pi ha ni ka pom ta pe ya di ba check ya di yet ya di ko ki pala ba e ta wan ai ba muslim ba khoi un kan rian na po jong pi ni to ai ba muslim ko nya ban sin sha nya ban trai ling ba ka ji im ko jong pi da ka ba pi dan kaman yai ne skam hong trai le ka man ka jong blai ha ka ji im jong pi baro im ka ji im ko ba khoi but im ka ji im ka pen som ha ya u blai ko ki pra bi sa kani ri ka tin ka jong le ka ba hikai ka ji im ko jong ngi don kam ban check ela di yo le se muslim ba khoi kon ria na po jong nim tip ngi dan kaman tip nim dan ni ki khandai ki so apo jong muslim ko dan ngi dan ki so jong baman pan ko ki pra bi ngi dan kam man kelak ba mut no nama balai bagi dan kaman kelabur nama ka jingjot ka jing snio kadang ap yang ai filada ngim kelak oblai nya ban kerku ya ka jim ka jong pi iwe ko ki pra bi teng ni fa chabel chingrai ai go eme ko pa ga di pon ta ba mi ai ka tin ke jome ko ta ka ba kran jingi ko ta bi ba yo muslim ko jome ko ria no po jongi ko ta bi ai ko pa bi jong la ngile ka kam ga ba sne ngile ka kam ga bam khoi ngile ka kam ga ba to som si eme ko la muslim jome umla ban shong po jongi ko ta bi ande ga muslim ba man ko ta bi wan ban rung muslim ba man wan ban show muslim ba man jome ko ta muslim ba man ko ta bi wan gin ko pa bi wan pen jot kan ni ka met ga jongi ko ta bi na muslim ko jome ko ta bi ola kan ria no po jongi ko ta bi
Trai bi jong yalap mame Krishnan mame kota bi ya ka jim ko jongi khanta dengan doan nam dikni himan para bi jong kota tai kor khui ki kota bi ke bi sngam ki ba pdiang ka pdin jom kota ai body ki kota bi na whatsapp om sim ko jom un kan riak na po jong ki kota bi ande to ai bi kin im ka ji im ka ba khoi kin im ka ji im ka ba ide ba ka mon ke jom kota bi kin im ka ji im kota bi tha kat kum ka gospel ka jom kota bi ba khnang ba kota bi ja om sim ko khoi jom kota unya ba chong sa apo ji nama maki long ka temple ka jom kota bi ka temple jong muslim ko jom kota bi but one ai ka ba bi kin ai ja ka ai soitan kota ande kota kit pen ram yo soitan kota nda ka ba ki im ka ji im ka ba khoi ai ba muslim ko jom kota unya ban trai ko jong ki kota ba unya ban nyalam yang ji im ko jong ki kota bi ba khnang kota ka ji im ko jong ka ba khlan kota bi ba kin long kan long kota bi ba kat kum bai dei kat kum mon ko jong kur ko me gani ka pol ko pa ngai ting ko ti tang smena ba kini pol chi sim rai blai nyo ban kur ko do ek ji im ko jong pi ibe bo amen